ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Karait Mautari Merdon Sirdership, rengkat langbat ke dorbar senong Mautari Merdon, haga kat kendai terik benai kelalengkot arjar arfuwe, kala berngem ban shimti hino, ya ke residential school, ya ke balatei da ke sorkar, haga senong Mautari. Kajing berngem jong karait Mautari Merdon, bat ke dorbar senong, ban shimti hino, ya ke ni ke school, kalong halor kanong rim ba ke sorkar, kala syu no jendat, klem da pentere kamsyu, ya ke ni ke residential school. Nakaliang jong kinong yalam ka UDP Youth Wing Ribhoy District hakani ka sngi kila hiar jurip ru yakani ka school ban pej bat ban khmi halor ka jinglong jingman jong kani ka residential school ka balasya no nado usnam arajar khat ar awai jing hu kalong namar ba ka party UDP Youth Wing hi ka phai khmat shau pat ba namar bangi pej ka jing e jong pat ba bangi kendu temen hakani ka sini yo i yai minister jingi lemba ka education department iwan ban bu mau long rim yaki lai southly ki school kabo ang mane you chairman advisor jingi bahapo pam sim bat siapa mau hati ba sajirang ru te Henry kawai ka banga kwa ban bu jingkali hni kalong ba kita ili de dang de ban sedang Henry kani badan hani madon ni la deb lupa siteng balai ka sarkar kam phai khmat swasya kani ka school ka badan kam ka bala deb siteng ka banlong ka jingkar khu namata ki babun ki khna school jingni markat kum banga ya kendu banyak keren bat kidang basnong bat kibriu jong kasnong bat katu kat ni kilong kemi long pa ki ang bakani ka school ka de ka wain ka model school ka bala banyak rengkat kerdan bat ka Pine Mount School bat lada ka long kumta lilei katnu kan long ka jingkar khu yingi namar Hari Bhoi district bat lada ngi phai hakum sing constituency barok kawai kum sing constituency ka residential school kadang datang kani kawai empat dan residential school ke bahaya ke babiang kum kani balada kalong ayat bet lada kadep tikani kalong ka jing temu jongi jong ke parti UDP ba habangi mentangi dalau jong minister kamtam moy minister badan buram jingi ide na ka parti UDP ba idan sya ka jing ke kre kum education minister wan kentiu ya ka puli kadang le ha kai than jingi kamtam baduk namar pi ni kum ki baduk basuk ki kimi ki pa menta ka perthai kala ret ba ngimdan chu ka jaka ngimdan chu ka spa ka pho bangidang ai ki khun ba kin ong ki khun rep no ma phi gani ka jaka janga lani khun chim gani ka pisa ba fin sedang business ndai ai ka ba kimi ka pa jingi kila ban ai ngi ka detang ka jingnang jing start dang ka jingnang jing start ka bala ban ai ngi te namar kata ngi kwa ba kani ka school kan dep no bat ngi kwa ba ka sarkar kan phai khmat cha kani ba kan le document sim ka ba jingtip lem bakin train no ya kani pendap no knang ba ka jingkar khu kan long da mata jingi kani ka umsning conference bat khamtam lagi mata gini ginong hangni po modern mo kani ka area bani jan bat na mata jingi ka district hi brok koi kata ka de jing thmu jangka party UDP nong yalam sinong ki ba din hilayo ka jingtip nakini ki nong yalam ki mamanchua ba kani ka school kala sedang medu arajar khadar te kum ka sinong ka tu por da ka jing songship namar ka jingwan kat kani ka school ha ka sinong jungi te da ka jing songship da ka jing yam jur lang mila kloi ban ai ya kani ka jaka kum ba arpo akar Henry adu mentah la nyau prasnem yim yo I ya ka jing seiso juga te nak liang jungi kum ka sinong mila don hi ka jing penbet ha ka eksekutif ba ngin pha ya ka jing ujor lene ka reminder ya ka sarkar haka baide ka jing sa teng jong kane ka school te na kaliang jong ka chnong ngila don ru ka jing penben bat ka jing ban pentip cha ka sarkar ba ka jing don jong kane ka school ka kala long penban ka tem sniu na ka benta ki riusim kabu namar ba ka long kumne te kibriu ki wan di wan bam lane ki wan syongka yang ne te kalong ka jingma ya kinong syong ro te kumta ka jing karpat jongi ya ka sarkar lengba jong pi ka youth wing jong ka UDP ba pin sngeu lem ya kane knang ba kane ka school ya ka ka bangila karmen bagin yo ya ka jing mentoy lengba ka jingwan jong ka kanlong ka ba seiso na kabenta kinong syong kum juru ya karai hi merok kawe te karai ka syong kawe kumbala kren dei sordar
ba lada ngim idak tengila ban sim tibiang ya ke sinong ban ngila ban perlong ru ya ke school LP jong ke sinong namar ba ke LP school jong ke sinong kalong ke ba kim ke jaka te kumta ngin perlong na de ke school LP jong ke sinong hang lada ke sarkar kam sim ya kanu kalan ban pendem akabai buat kan ke school Abun sin ngila ya lej la ya keren nang ba nama kani ka school ko machu na la sim initiative to por ba nang soklet mo ka sim initiative i lang ba jung i ngila ya keren nang la ya budien hi ter malong kampoi nasional ka ni keren ka jubab kolong ba kinang ya penbet ta kaliang kontraktor keren ya ka revise estimate na kaliang juga office ko nang ya penbet haru mentalong la kasakut bing tu Enrai ka ka bangatip ta kalong ba Rubas dang kan ka kila wan pan jaka nangi kum garaj ba pisnong mad ka juga por na kaliang jungi ni snow tenat sibun ban yo kum kata ka school na marka dei ka school ka ba ai ki kna ki baduk ki bakarduk ke ba dei ka school ka ba ai ji mentoi ba ai jing start ye ki nong kendong te dei na kata ka daw na kaliang ka sinong ru ka kloi ban ai ka ni ka jaka man na kaliang ka right ru kala menjur ban kongu ya ka ka baka sinong kala dap ai te nakal yang jungi kendiat ban nyatu kolong ba ni songsi ba kene ka jaka ka sa kut kumne gimtip na ka ka daw te andai ka ka bangi tip kolong ba u kontraktor wong ba kat kajing ya keren ban manga personal kamut ba wong ba nang sa ha ka ta ka revise estimate te ka revise estimate hadu menta ka sung kajak lane kam don lenti pen haduk mentang yengi sultanat sibun manakala yang ka youth wing yang ka UDP kelawan mentang ka step banwan pek lem ya kene ka jaka te ni ai kuble ya kiru bakila ya poilam kene ka singi te nakala yang yongi kum karaj bat ka sinong hi kalong ba ladang iyo dengi kadai ka jingkar khu nak banta jongi baladang imyo ru katkum ka agreement ka bangi layete ba kene ka school kadai ke jungi kimla ka sarkar kamla ban kopchor ne ban kam try ke ne ka jaka endai kadai ke jaka jungi ka snong bat ka right tengi karpat yepi kum ka UDP youth week ban panikran lam sa sarkar kenang bakan urlong no kane balada kam urlong nyin up satang kumba kato kene por tengi kum ka snong bat ka right min sim no ban panon kam da kasinong bat kara juga UDP Udwing mo ngani advisor jong ka UDP Udwing rim hai tingi iba kan ka school ni hawajing ro so ka sinong bani ka rat maglano kelut ka jaka ko ba arpo ka nam ta residential school bani jong sarkar bani community ba jong don residential school kalau ji mentoi ba khrau kam ta sinong ni ka rat bani ka rim hai district ibar khoi tingi pemban ba ka jing ino jong ni sarkar kam simla beteng biang met pendep ini school kalong jilong bakra antala kendai snem posem na sila gendon di lada kalong kumni ngatai lada sarkar ka persiang man pan gi jaka na gi pat girat na kisnong kal pelong artian iki inong ya kinong lam snong ne jo garat gi hima man ai jaka sa sarkar tingi ba kani ka jingle jong sarkar ka pendu mensim tinga skam ba analiang jong sarkar lamang kumba arkur sab kundai lak ya kani tingi community ba kani kadi bendam tingi ya kani ru ngila keren soan posini ngila keren rong masnong ngila keren ka party meeting ngila keren ka yagi rong masnong ru yo sodar bangin wan ki jurip ikani ka residential school ka badan hangi po snong mautari modon kani long jimto ba khrau la ka kani la ka urlong long jimto ka jikerku ba khrau ya ki longing ba nama kani residential school nam ta kinok ki khna nong kendong kani gi yo lamba ka sning block isim ke block wise kadang ke arpo tuli school apo jelah berkoi lama kalian tinggi ni dang shen bah apo paham sim macam senam lawan inaugurate bu mau nongrim nam ta school apo paham sim ni spo mau ti konsumsi spo sonidan kumta ti lada kani ke belum lupa pala nice time belum lupa kam shem lap I belum seiso kapolong artian du ya ka inauguration ke inaugurate apo paham sim kabalas le apo mau ti konsumsi isi kali kanong kaju ka semua ka jinglong ka ba kumajang ni po motori ini kwa ba kali message ka ba shy show government
hot yang jungi don government ngilong kum ka party ngilong constructive mana banyo lalangi ngin approach government kani kam kut tang hangni banwan inspection ngin suram pakalti bangini keren bagasnong bakarat bat mengi kum ka party ngin let ngin bu appointment dari ka delegation sa sarkar ba kai ka daw pelong sarkar ban ba mla man ya chakmat ya kani ka school kai ka daw ba ka ba mla penulong ya kani jingtemu bagi paj ba nong sok ki community kadau jadi kalau kutang ni ada ingin poi seduk apa dong soka kelang bagi ni clear picture mengitip bagi ni kawak kada lah issue nak PUD building nak chief engineer PUD building office tinggi ising laban kami yo more materials kam tip shu yang juga chief engineer PUD building mabalai bak pelong ya ka department makam nak baniat syahmat tinggal skam baladangi ong ba ka sarkar Meghalaya kapan buon mahigit ki residential school ni kuat bang kali kat no tuli na playing residential school kila function tilada kanila prakna istem kala ya ana kamla man function kumlong kibilen tiba ka integration ka balep halong po amahoti ba kiwi apa jirang dese ka future jengki ki residential school ni kuat ba kono ba sarkar la pulut lagi pokur lagi kurang la pulut ya kan ka infrastructure ya building ni kuat ba kan long function lang ba kibriu hindi bagi yo jumentoi tangi kena school lai indirectly gelaban mo in terms of employment, in terms of indirect employment mo kani ka school building yang supek kala ban kata kumba sejar ngot kino kena school ti mudur fi sejar ngot kino hikai kena school kano kino hikai gindan ni ti menta ka basa ngakat kum jingtip na kontraktor kalong ba ka building school kala biang adep almost 80% ladep menta ka basa kalong ba lada kani ka function kani ka school iwan kino hengkai hei ka jaka sa kino hengkai lada ki kena school ki wan school hani hei kin sa kena school kalong ba menta ka sa kalong kadi ka hostel nam taki kena school kadi ka quarter nam taki no hengkai ki staff kita kadi ba i r elements two elements kidan ba diban pendep na liang sarkar kana ba kalong fully functional ya kani bangin shemi kani ka school ban motori bahapo umsing block bangin siem ke top priority bangin pressure government bangin wat kanalti kumno bangila ban pendulong bagi jing force new jong kinong song jong ka right modern berhoi right modern ko ba likely sinong mo likely ko sinong tingi ba gani right modern ke motori ke I not so ha kluy mesim jaka kumba arpo akar kolong ka jaka ba ngihap ajing ro ya ka dorba sinong ka right bagila kluy mesim man anam ta man yo ke jingshai ke jingnang start aksong jungki dia kata ka ba kwa request dari yang jonga bat ngim kwa man ken sibun ada ingin sabut dia ni kan ni lembaga jintai lang bat karat mo usodar bat snong bat ki member de snong bat mangi ngin lech po ngin do delegation so government bat ngin pet ke ba ngin sepet ke jubab yang dia sarkar ngatrai habala bangin lech government ngin se welang ki press media bangin yo bat ke jubab na yang sarkar kini ka tang ka first steps ke bakum ke party ngiwan banwan inspection apa spot dan yang si ngisapay pat ke bajahan ni